pa banang feel la pi ngai aga ne ka skiam play yang un play lat be un play sha ka jing khang jo ka beng un the bok e ka jing ka khu ki thiar jo fi kin dap in chlai hado banang ngem ja ka shu kan long no ngem tep namar ka jing rap kan wan no breu kan wan na mi ni na sep ni na shtay ne shete ni tep ka jing rap kan wan me na beng la ban ker bro so dong ka beng ka play dan bala ban khang amen you know you try ni aingo you try sa si sen pat hagani ka step pangila banun ra ya kani ka khubor ka jong try ka khubor step man ka step bangiwan ra ban ai pi ni aingo you try nam ta ki jing bha hoi ngangai bobon nangi pila ya khithia hagani ka por mo ban ngangai kata ka jing thia ka jong fi ka long ke bala aram bat ngai bu try udan ki ke ka kraw ru ya ka ban le hagani ka ski namagani di ka ski ka bu try u ai bat udan ke ka ban le ha ka jing em jongi mo pastor yes da ka ski ka ba nginya command banginya shot command ru marga de sngi ho wala dangi I ve ki kimbit ki kimbiang haga bakin jado ndra kita gi biya how men sim kalong sngi ka banginya command nginya shot command ru tading tang ai go you playing priang so bhai fi chene ke channel jong ka podnet chene ke khubor step mangabi pastor maulong gi don hangni bat ya ka bangi don ya ka khubor nau try bagata ka khubor kalong bo jisu u khat ya fi haga Bible ngi I don shibon ki breu ka bo bleu khat ba bo bleu khat ki IT yala jong jingim da ka ba no ki aka baro jong ka ne ka prothai kita ki kam ki jam ki jong ki ngi pet aga testament ka ba thmai ngi ha bo jisu khat yu petros no ka ling ba lam yu petros yu Andrew ki ki wede ki no ye ki ling ya ba ki no ki kam bat ki labot yu jisu para ka testament ka barem rong I bodu try bla khat we you shakri jongo bauta uday Elisha abo bleu la khat uda no ya kata ka jing trai ge jongo ya kiti ki masi ge jongo ya kata ka kam ge jongo bat ula bot ya Elijah pastor idan ni ban yato stunat pastor fikran chapang Elisha mo bat ke jing khat ke jongo haba Elijah kawang ye ka barandi jing sha Elisha wang sha yang abang ni ai kublai shai mo pa mari me Henry o Elijah wang ale ayu me ula su thu ulai ben peniap no tigi masih ki chong o but umi no nang tabor upen tikna bangan man phai shu biang hagani ka chu ka kam namaru try ula khot but Henry haga jingim ka chong ne Elisha ka don ka we ka kam phalang ofi ke ni ka ski bo try ula ai namar hawanga pet na kalanong ka ben rio arkis im kini shem haga khot ka bar posau ter baka don ka nemsniu has Samaria haga ta nongba jong ka Israel ka don ka ta nemsniu but dan ay issue ya ka bakinya ba but ka Bible kong ka kiu dor hado kata-kata ki marba what ka Bible ka batay ki ong ba mo kila ya de prapo shekel rupa ya ka klik kada but sipawa kap ka 8 paro san shekel rupa perkat ka di ka 8 paro la de ha ka dor tisa ka di don kam misa mo 8 paro de porpo ari ha ka ni ka por la de mo kam don ka no ka jing ba mi ki bakin ba man ta ki kon Israel kadon kan nems niu ka crowd namar bale kadege nems niu ka wan namar ba unong shun la khang lot ya kilinti bakicing ba makan poi sa Samaria kita gidi ginong Syria kila ya khang lot ya ka kilinti yo lesi hagni ka skiru ba pipidang pet hagni ka step la ne ka por ba pidang pet hagni ka por hagin jingim ke jong piru kadon kum kata kadon ke jing khang ki bagala khang lot dan kano ke jingger ku but suyo ibe hagin jingim ke jong pi tang ki jing lot sudah dan ke jingmi but pisgo takli hagani ka por kumnongan pendap kumnongan penbiang namar jong kani kanam sini mo pastor iba ikon Israel kila kuslai do kata paglapoi ka porro ya ka ba ki hapan otru da ki brem kat kata kanam sini fila julaban mudur ani ka jing terkong hagata ka shnong ka jing hiran kata ka bam ka di ka pelong iki wat ban ot ye lagi jong ki kon bat ban bam kado ka tin kasi ko ang ka banse ka thom ya ka sang but kani I ka pen I ba hapdeng jong kata ka jing terkong hapdeng jong ka jing kerdo hapdeng jong ka jing tangan kila dai bat ban ot ye lagi jong ki kon bat ban ya bam ani ka bosong shir kai hedo kata ngimpat jo sngoru muang no na ka Bible paganon ka jing ya bam do breu tile se kung baong pastor mentan bagi jingkang gila kang ubam manu kang pisngo kerdo pisngo kung ba pinyap no kalapoi si siya kata ka jinghiran kater kong khat to ka jingim ka jongpi pinle kum no
hagapor ka bakom kani hatu fin kan tait ni ublay hatu pin pet no ana u hatu pin chuyap no kum to rei uni ublay ubangi shakri udai ublay jong ka jing play lat ma uhi wong ngalong kalenti kadon bi kalenti how try mo pastor Kadai. Kumai pastor idang keren. Kadai ka jing wat usim haka to ko por udah kat yala ka jong ka jan. Namaru yo ya ka jing kerdu haka ta ki patlang ki jong. Hari hakum ka ta ko por kabut usim mlali issue Umdan issue. Kalong tek por mentaro. Pidapat ki nong sanshar mo. Ki badon ya kata ka lakam sanshar mo la ka jalan haka ri ne ngi dapat sa ka pertai ro. Ka palat namar ka jing terkong kadon lut sebaro. Ka jing kang lat sudah baro. La tray ke business yo kumba kang lut ke business. Habar tray yo bik sakut ita jing yo kaju hari ke jing ki udor pat ka man kasngi. Wow, mentale so bawa mo ki khon ki bala pas metrik ki bani alik kelas le da sengap so ka jing kiu jo kata ki pisah. Ani jing lut jing sat bon. Bas ngoba dan lat syo. But hagum kata ka por don ni usyakri jong blay walaisha. Uya syong wad teman basan ka tayo hang ni. Uwanu ne ubreu jong usiem mane kendo yo. Bar walaisha wang wat kuslai. La syai ka singi pin se yo lut ki ke ha ka batat dor. Pin se yo lut ke jing bam. Ha ka ba tat ka dor udah keren ya kata. Mo Handrai uneu breu ang komne stang la dau blay uplay ya ke jing kang beneng ne ke jing kayet la don ke jing kayet beneng. Tak ada kalak ban dia, umla ban ngai. Kalong sisar ko menta. Ne benar pastor. Tang iyo sengob bingung kini ke sngiem kini ke kubor gi wan ram. Bangi kwa ban ai fi ke jingkan man. Handai wat long komuni ubreu. Ba umla ban pediang ya ka ke balak ai ka kubor yo. Tring ta kum ki shakri ke jong blay gidan be ke kubor no blay. Gidan be ya ka jing ya tho no blay. Badai ta kat ba kinang don ki shakri ke jong blay. Pimdan kaman khuslai ya ki ke ji im jong pi ring ta kum ki shakri ki jong bleng yawan ra ni ka ktien ha ne ka si ka babanta kam ne ka ktien ya ka bang la shu tam nang ni nang tai ne bla shu sngo wor nang ni nang tai henry ka ktien ka jong blay ka dei ka ni ya ka bang yo ban ai shafi ka ne ka de ka ktien ka bla kren do blay bat ni kren na ka ne ka ktien ka jong blay shafi kan ki badon hagata ka apot sapsngi hagata ka jing jong ka jing im hapdeng ka jing kerdo khat pi don na ka jaka ka ba than ringi ton ya ka ne ka kubor na ka benta jong fi ka ne ka sngi uni ubreu mishmlangai ya ka ka bau blay unle tading ta ha bau blay ule ni ubreu do ya ki baro uklem yo namar ba uklem ngai tading ta kwa banong fi la pi ngai ka ne ka sngi am blay ang un play lat be un play sha ka jing khang jo ka beng un the bok ke jing kar khugi thiar jo fi kin dap kin chlai hado banam ngem ja ka shu kan longum no ngem tep namar ka jing rap kanum wan no breu kanum wan na mi ni na sep ni na stay ni shete ni tep ka jing rap kan wan mi na beneng la ban ker baro so dong ka beneng te ka play dan bala ban khang amen ni yang ni ba ki nong shon ki ker so dong tawer ya ki khardop mla ban rung te na kanono ka jakaru ka beneng gam dan bala ban khang kim la ban khang ka beneng te ka long open tading ta ka dai tang na beneng ka ba ka jing rap ka la ban wan musa Kadai. But suthu ya kani gawe. Ada blay u ya rap ya fi da mono bala ban khang ya ka jing rap ka jong blay. But dai mata hangi mongi da puli pa bible kani kentien amen ka babon ai ka long kumta. Fi uniu briu u bowan habo u Elisha u ongi u balashai on de shishekel but arsyang uberli si mo ong bande ya kata hakador si shekel uni wang ngam la ban ngai wang stang la dau blay u play ya ka jing khang yet na beneng wang hanre kum la shai ka jia ya kata ka jui hari ko bong pastor uni ngai blay haban namar bo ngai usha yu man haki kijat jo kita kibre bot uyap no stampede mo usha yu namar blay bo ngai ka bible ka ong ni standard ba ke barok kalong ka bala yau tau bangai ada fingai ke barok kan la baling yon rani ko bo naman ngidon hakum kan ke por jong kan nem snew hari ngidon kan ke jingker ban bo blay don ban play ya ke jingkang yet nam ta jong apa jong pi amen ha ka jing em tang jong na ka banta ki bangai Gimana banget. Pihak ban pediang mana olah pi pediang kan ke por onglang amen. Lani pila ban tai po komen rumah amen banga pediang ya kata. Pindi yo i bo blay udan ke ka ban le ka bakraw. Dia kata fi kani di keski. Ka bo try ong kadi ka kubor ka bahang warna ban ai. Nasgo bo dan bapai tani por babun hang ni. Peter Kong shisha. Pila kot kilat kelenti pim nang man perkhat ban le no. Hala shu pediang man ong atrai ngate memen le namar. Ha kani ka por ngate baka beneng kan yang yele nam ta jonga.
Amen. Mau pastor. Kababel kong kita Filipi kalau nong kaba sao dekot kendai. Bo blay junga un pendap no ege jingker do jong pi. Kat kum ke jingker rai spa ege jong hau kres aga buram. Tadi tau blay un pendap ege jingker do pi kerdo pi hiran. Pi dan ke jing terkong aga jim ke jong pi. Han rai uneu blay banging isyakri. Ka beneng ke de ke berspa un pa ege jingrap na beneng. Tadi ta nga kemit iki kemat chno. Mo nang do ke jingrap jong akan wan. Ke jingrap jong akawan. Na beneng. Kemit kemat skilom. Shalom ye upe beneng. Tadi inda kada pi tangga beneng ka bala ban yarap pi mentah. Breu mla ban yarap ta kada wa juri pan jirap nagi breu namar pi pan jirap nagi breu ni thu khana khlo bangang la yarap ta tai ka to breu ni tu breu bat pin sa shu long tangga jing sha ya thu khana badeng ta pin leran ro dein ta pi pan wat pan no breu pan no blay namar uneu blay ubangi shakri udeu blay ubala ban legi kamba ka Samaria kala syakir kot reu blay ulawan ra ya ka kamba kai ka baja bakini kinong Syria ki asngau ya kita ki kalikulai ki asngau ya kita ki jingsawa kinang mudur baladai kita kinong shuan mak ki Egypt na mono ki balawan hangta banile thamai ki shui heriap nang ta ki ka bam ka di ki ser rupa hakata ka jaka ka ba ki lashna darate ban ker tawer ya ka nong ba Samaria rebo bleu lagi kamba kita kinong shuan ki pet la ka pet di habom dan babe Pangalungo ada puli yang tu pastor. Kini ki Syria kiwan banile atma, kidara ka ksiar, kidara ka bab. Long special ngulong balikai. Kiwan ra kanang nam tak Israel. Kalau kumta kay ublay ulapan kulumar lupa ya ki. Hanre bertunjuru ya ka jinget jongki. Jongki Israel. Baki ngem sya ublay. Dai nama hanre ulapan kre lupa. Kan mau baik ngimtip sya ka balendet kay ulapan kre lupa. Dai nama hang ni pat bangidon ngihapan sya niya banong ngatrai melong ubala banle ya kita ki kamba. Kum begini ki Syria ki pet no pindah perkhat menu mo gamdai ka jing pom perthat gamdai ka jing kerho jongka slap gamdai ka eryong erlang thori hanre ki yo sngo ba baki Israel ki wan maniale ya ki. Fikiran ka dekat ang ni ka ba angom ni mo. Ecclesiastes nong ba ar ka ni dekat ka bar fun reu ngak puli na ka ba kham sharum ka angom ni. Henry hau nong pop u ai ka jing stam ban lum bat ban kinton ba un ai hauta uba pensu bhai yo blay Keren. kilum ki kinton ki wan ra ka ser grupa ka jong ki shamadan thma na ka banta long bala pen kre rupa ban ai ya kita ken ki ba pensu bhai Kani ka dekot kawan urlong. orlong mar ka babel ka ong kita ba ka spa jong bom hok kan wan shi ba hok mo tagadi kita ka sngi kan poi ba ka spa jong bom hok kan wan bi chikti ka jong pi Amen. Ya roy try. Baga ksin jublay ka ongro ang puli ni ka por na proverb khatlai ka dekat ka ba arfuar ka ong ubriu babha un I no sa ya ka benta pateng haki khon ki khon ju bari ka spa jong nong pop la tingkai ya ubahok ka spa jong tau pop la tingkai na ka benta ubahok tagadi kata la da pi shakri utrai Piet yutra ya kata spa jong fi la bu pateng nam taki kon ki jong fi. Henry yau tau bapop ke babel ke ong la tingkai ka spa jong bapop na ka mentaki bahak. Tagadi kata abang ipulik sin jong belayam. Ni bakaladon ka jingkular na ka menta. Jong fi ki ba kongo ki banget ki bisa skor ki bisania bal ki ba penso bah yutrai. Lamar ki Israel ki la shania. Try ai ka spa bomok jogi Syria ko pore ka himal ka klan ma jong Syria hari kiwan ber ki kala duk te hadin kata ka Syria hadu kada tlot ka hiran no ka klamla shu ban kli hadu kada wan so da kawai pat ka hima Syria mo ka wan da kawai ka Syria ka klamla shu da ka Syria namar belai namar kiwan kimut ban wan ban penlem ya ki Israel bantu luti na ki henry kimtip ki sha luti kala kata ratang de jing sawa Habau blay ulem kalau nguflan nama ki Israel ki yotia bejai. Hakata kamit ki Syria ki menang bani yotia kan mau. Kadi inong ki bapang yang lengkut kata ki yo jengker. Pagadi kata de ki bapang yang lengkut ka kren ri ki breu ki ba pop te. Tadi tam ublay ule kamba ha ki breu ki ba pop. Bagini ki ba pop ki mi nak ta khardop daga jingai. Ban lej daga lej syagata ka dara jong kinong shot. Lada kimdan kini samut ngana makalanga kita ki bapang yang tholi lani kita ki bapang yang lengkut ki ola dangi shongsa ang ni nginiap
tadeng ta do or die ngin mi la kami nang ni badeng ta kila nget la ka nget biki mi la kami la ka jinget badlet sekedara jongki Syria bagani ka dur jongka jingsisha ka dur ka bakin jam sem ka longba ladangi shong sa aga pop am ngin mi diang era ya ban mi no na kata ka jaka ban let ka ban mi na kata ka jaka jongka pop bangin mi daga bawang yung lagi shong sa ang ngin sayap mi daga jinget pala mi daga jinget ban let chautra jisu am how jisu ka dan ka jingker ko kata ka dai ka jing shisha pastor ba fikran how jisu don ka jingker ko dai naman kata ka ni ka hakani ka sikita ka jingkran bo jisu ukhat ya fi amen but do angin kongo u Elisha mo da yo i ya ka ktien ka ba ulak kran kawan urlong untip kumno bakan ja ula shanya outrai par utrai namar ba ula ai kata ka ktien remawot ba ngni po greek ba u ai kata ka ktien jong ka jingem bat kawan ra ai ka jingem ka singi ka ba bot pat man nginge ro ha ka jingem jongiro iwei pi wei kham ta ma pi bedang pet yo pi ya lang ba jong kita trai u ai ka ktien jong ka jingem bo khot ya pi par un pen i ya ka kamba ba pin tip ba ma ulang utrai ken ngine let ya ka bangine duai mo pastor so bang doang ka ban pen kan mau sai ka wei pat makata ka long nganget fila jio snow na ka singi na ka por fila jupule na ka bible fila jio snow ki nong yalap ki ba yalap shapangani makata ka long bo jisu besai ki san hajar wat ai bakata ka jing yo snow ka jongpi kan chu sa tang ha ka jing yo snow baladau jisu is an ay to pat ba ya ki san hajar ba ki sa hajar arsien u jisu le ka jo ka kamba si sien ki san hajar si sien ki sa hajar badeng tam lada ula ban le ya ka ta ban besa ban pen kedang ya kita ki bathangan am ya pili am nan jing ero am badeng ta kwa banong fi lada try ule ya kata ule ya piru komule ya ki Israel ha ka jing kerdo ha ka nam sniu ha ka jing shatkan ha ka jing jinjar ka jing kerdo jongki uble ule ki kamba ule ya piru komjo ngine dua ngine kesingi bam ta hallelujah try ni ka por ngi ai ngo eme ko pa mang yo ban ya try ban duai nam tani kon jong me ai go ina ka ktien ka ma ai go try ka ktien ka ba em ktien ka dan bor ka ktien go kon ra try ka ba dap da ka jing per slack ni kon jome nga tip bagani ka jing hiran ka jing kerdo joki baro kan lait no na mar mela ban le tang shklep mat na ban pen kalai ta ka jing kerdo shagata ka jing paho iya ka ta ka jing thli shagata ka jing dap shagata ka bomdan ye shagata ka ba shlai kar hai nga duai nga da ger khu ye fi ka ne ka singi balada pi nget lada pi shania lada pi penso ba yautrai kata ki ai ke barok kin jalong namar ka spa jong ka pruthai ka spa jong ki bom hak la bo lo pau trai na ka banta jong fi ki ba bangangai agane ka singi pin i ka kamba ka jong blai tara wat do men sim wat nom yam ne wat nom so kuslai aga men sim ka jong fi henry pin chu up kermen ya ka e ke bo blai pun le aga ji im jong fi ngadwai ngina ker khu na ngani jakaya pi haga kertengu jisu unang penem amen bad amen amen try na ker khu vi wat ki kuslai na ka do not jong fi lem ne wat chet tieng amen amen